Kajing puli na kitab u Isaya. Kalenong gaba kendai kadkot gaba ar hadu banyu. Kibriu kibalayat ha kajing dum. Kilayo iya kajing syai gaba krau. Kitu kibalay syong ha kari gaba dum tiu. Haki lapalang kajing syai. Melapan roy ya kajait benriu. Melapan krau ya kajing kemen jongka. Kiasyat kemen hakmat jongmi. Kumbaya kemen haka ayom on. Kumbaya kemen kibriu haba kia sami kimar clear white. Naba ya kajuar kababan kia ya u. Yau ding bo ubahalor terpeng jong u. Bat yau syabog jong u. Nong ban ben jong u. Mela kedia kum haka sengi ki median. Namar ya kajudi jong upalwan. Ubayat kerdem haka jingki win katma. Bat ya kajan pong kabalalati da kasnam. En satang kum ya kad ding yap hakading. Naba hangi lakha yaw kunlong, hangi la ayaw kunlong. Bat kabor sensyar kan long halor kiterpeng jong u. Bat en sakhot kerteng ya u. Unong ay boj bapala ublay badon bor. Ukpa bam jukut usim kajing suk. Ya kajing roy jong kabor sensyar jong u. Bat kajing suk kanam don kajing kun. Halor ka khet udabit. Bat halor ka hima jong u. Ban seng nong rim ya ka. Bat ban pen klan ya ka da ka hok. Bat kajing le hok. Nadu menta bat junom la junom. Kajing iye jong utrai kipai kan sale ya kani. Kaktien jong utrai. Kasam bakandai pun riu. Ha kane kasngi lakha hangi yaw nong pan im ukres utrai. Terwai ka jingruai bathamai hau trai. Terwai hau trai ka perthai baro. Terwai hau trai tukar kuya ka kerteng jong u. Ha kane kasngi lakha hangi yaw nong pan im ukres utrai. Depan benayak ka jing pan im jong u man kasngi. Tu ya thu apdeng ki jait benriu ya keburam jong u. Bat ya ki jing pala jong u apdeng ki pai benriu baro. Ha kane ka sngi lakha hangi yaw nong pan im ukres utrai. Tu ki beneng kin chat kemen bat ka perthai kan kemen. Tu ka duriau bat baro ki basyong haka kin kerhu da ka jingero. Tu ka kendeu bat ki badon haka kin chat kemen. Ha kane kasngi lakha hangi yaw nong pan im ukres utrai. Di baro kiding haka klau kin sarisa namar ka jingkemen hakmat jong utrai naba wan. Wan ban bisyarya ka perthai un bisyarya ka perthai da ka hok. Un sensyari ki pait ban riu da ka jing shisha jong u. Ha kane kasngi lakha hangi yaw nong pan im ukres utrai. Kajing pulina kashitiu Paulus bakut sya utitos kalenong ka baar ka dekhat ka bakhat way hadu bakhat saw. Namar kajing e ublay ka lapaw na ka banta kajing penim ya ki briu baro kahikaya ngiban kan chat ya kajing bom riu blay bat ya kajing brai thala perthai bat ban em da kajing adakar da ka hok bat da kajing rublay ha ka ni ka perthai. Da ka bakmi lenti ya kajing kerman balakarku jongi. Kajingan pau jong ka buram ublay bakrau bat unong penim jongi Jesu Kris. Ubala IT yaladi na ka banta jongi bandup suspa ingi na kajing bom hok baro. Bat baun pen khoj na ka banta yaladi upat. Benriu uban long ujong uhi. Ubathrang ya kikam babha. Kaktien jong utrai. Kajing pulina gospel bakut katkum ulukas kalenong ka baar ka dekhat ka baningkong hadu bakhat saw. Hagito gisngi lami ka hukum na Kaisar Augustus banthok khana Samari ya ka perthai baro. Kani kalalong ka khana Samari baningkong menba Quirinus ulalong ulat jong ka Syria.
baro kila lej ban ai kerteng hiladi ha kasnong la jong tiu Joseph ro ula lej na Galilea na kasnong Nazaret sha Judea sha kasnong David ya ka balakot Bethlehem na maru lalong na kayeng bat ka jaj David ban ai kerteng hiladi ringkat bat ka Maria katengah ya ti ketien jong u ke balapun kun je haba kila don hangta kisngi bakan kha kila pura bat kala kha ialah ukun prang sngi bat kala sob iu da ki jan so bat kala pentia iu ha ka sing oj namarba amshem don jaka yaki ha ki yeng basa ha kata ka jakala don kinong aplang brod halum ki baya apmiet ban pet yala ki ken hun badu angel utrai la pau haki bat kaburom jong utrai kala tanshan halor jungki bat kila shepting hadu kata tiu angel ula ong haki wat shepting na bahak mi ngawan ra api ya ka kubor babaha jong ka jingkemen ka bakraw kabanwan haki brio baro na ba menta ka sngi hasnong David lakha hapi yo nong penim ubalong ukres utrai bat kani kan long kadak yapi pensya miu konlong bala sob daki jan sob bat bala pentia hakashing oj bat markum tau lapau upat beneng belien ba lembat uta u angel ki barwaya ro yau blei ki ong kaburam hau blei hajarong tam bat ha kaperthai ka jingsung ha ki briu ye ki ba u ye ka gospel jong trai